haga ketien ke jong play naga kitab sam ke lenong ke besis pa nyo naga dekhat ke ba arpo ketien ke jong play ke hikai ini ka ongkum ne ula pha yala ke ketien bat ula penkia yaki bat ula pelat yaki nagi jing penjat jongki baro kani ke de nongrim ke banga kuak ngan keren hagani ke por kendian shuai ke bangan keren ni ke kubor ke banga dan ban aimen sim pi bat ban keren bi ke ketien ke jong play fi hagani ke ketien ke jong play hagani ke sam ke besis pa nyo dekhat ke ba arpo u play wong hangni nga pha shuai ke ketien bat kasawan ke jing kia na di badai na kata daw nga yang nang ni ban ong ifi barok khat ki bayo sngawi ke ni jing keren balay nga keren malaga sngi balay nga yai keren bat nga yai keren na ke YouTube man Sunday keren na pedang ni WhatsApp message malaga sngi kadaw ka day mday satya bang syukuran ndray nga da penut por nga da tuwai nga da pen kre ya kaban ay fi barok ki bajiyo sngaw na mga tip bahakari ke jingi barok away kadan kami ke ketien ke jong play bagan lek keleng bahaba ke ketien ke jong play ke ya Yeshua bahaba ke ketien ke jong play ke yo rong hagi Ieng ke sem hagi brio ke jaka baro fin lap ke bible ke ong ke lek shuba ke ketien play pa shua ya ke ketien ke jong bat ke jingkia kawan hadin dai na kata daw nga kwa bangan ay ke ketien ke jong play shefi baro agani ke sngi bo play un penlong ifi ba fin sngo tho bahagi ni ke sngi Kide ki sngi ki bangi dan kami ke bangin tip shushu ke ketien ke jong play kide ki sngi ke bangi dai ke ban perkhat baha ayu ke ketien ke jong play ka ong bat kat bangadang puli ke ni ke bible menem met menem step bat habang duai mentamen sngi nga perkhat ru ye ke bangadai ban keren ke ni ke por nga perkhat ke ketien ke badan kam menta bat ngayo ike dan ke wai ke jing bat kata ke bangani keren bat pi meta ke sngi ngan ai keteng ka dakani ke keteng yang Joit bat Iaid Khmat kata kadai ke jing keren ke banga kuat ngan keren ke ni ke por bakadai yang apa de pi bahagi ni ke sngi ke bakum ni ke bangi kendo ke jing kadai bangin yang Joit bat bangin Iaid Khmat lada ngim sngo tho ye ke ni ke nongrem ngala ngan ong ki bangi kendo ke jing jingi ken pelong ngi bangin song ajo kan pelong ngi ke bangin susakut ajo bat kan pelong ngi bangin empoi seno ro ke jing baru satan un job ki jing kan ni ke jing kendo menta hagali ke jingi kan pelong ngi ke brio bakin empoi seno ro na khwang nong fi ke ni ke por lada piat bat unu play ju sajo yo play mlaban bat de ke mlaban penuet de noro unu play udan laga jongka lenti udan laga jongka rukam snotho udan laga jongka jingpenia ula bo bet ke bat ndan manoro bala ban bat yu ude play udan bor halo ke bro baro ko jaga pertai baro ko ni bangi kendo baro ko bangi i nadu menchua hadu mentang sngi baro play ula keren na ketien ke jong play bat ngi i bo play pendap ka wedin ka way sajo play Iaid Khmat badai na kata daw nga kwa ngan ong fi ga ni por la daga dai nga ba de pi bang ni yo e jing job ga jing e ma ga ni sngi la daga dai fi ha ye nga sam ba pinyo i ba la da fi dai ki nong yalam ki kimi ki pa hala ga jong ye ba ki khon jong fi ni Iaid Khmat nga kwa fi ki kimi ki pa ba pinum shong jo ba pinum kran ga jo ba pinum perkhat ga jo ba pinum ya pet ga jo nga kwa ba pin sedang ia ka ban pet ia ka ba tumai bat sedang man yo ayu blay dan nang ni Khmat ia ka ban le hagari ba jat ben rigo jingi nakata ka daw na khwa ba kan kren ni ka ktien ka baong yang Joit bat Iaid Khmat fi da fi pet ha ka jingim ko jong brio da fi pet ye wat ye ki brio ko jong play ha ka bible ngan sa pin fi shibet ari ka ba khwa ngan kren ni ka por na ka ta jong fi ka ba ngayo ina ka bible ka ba ngayo ina ka jingim ka ba ngi kendo mala ka por da ka ba ngayo slop iki way da ka ba ngayo kendo iki bubun ki brio bat da ka ba nga duai nam ta jong ki bat ha ba ki phone ba ki ye tho iki jing jong ki fi yu i ba ka jing ka wan nga khwa ka nong fi ka ni ka por ki jing le ki wan ki jing sham ki wan kat banang mi ki sngi ka bible ka la dep kren shine ki chiti ka ba art timothy ka nong ka ba like khot bening kol ka la dep kren shine u jisu i tho apostol paul kren ka ni chiti timothy wa ka ki sngi ki ba khat do kin wan ki por ki bisitam nga khwa ka nong fi ula dep ong lupa nadu arajas na menta
Ka Bible kala dep kren kat banginang jan sigi sngi ki khat do jong jingwan ke jong trai kat ta ke jing jin jar kanang jor ke ne ke perthei u jisu kren shai ke gospel ke jong yanis nong be khat re khat be lai pulai wang ha ke perthei pinyo ke jing jar ke ta ke ne ke ning kong e ka bo jisu kren wang ha ke perthei pinyo be ke jing jin jar re to long shlor ngang ala dep job e ke perthei na ke ta daw ha ke ne ke perthei ngini kendo e be kham e ke jing dum ke nang dum ki problem ki nang he ki jing ele ki nang bon rei nga kwa ngan ong pi ngan pen pi ka den tin ka tin ka jong blai ba hap deng ju ki ba kum gini ki aka nga kwa ba pin sngo tho ba blai udan kan nong rem ya ka ba ngaban ma pi la daw ni blai u bangi shakuri la daw ni blai u bangi ngai u bala ayu jisu bala yap ba bala mi pat u ba kulani ka ban wan biang sisen u bala ai hangi ya ka tin ka jong blai u bala ai hangi yo min se ma ko la daw ni blai u de u ba ya chakman la daw ni blai u de u bam dan manu bala ban pelwet yo la ngingi ya ba no blai anam dan ko we ru ko bala ban pen wet yang ba de fi ngini ya be khmat ba ngini i ya ga jing job jo try ha ga jingem kai ga bang kwa ngan pen i fi shu al kani ga subject ga bang kren yang jat ba ya khmat fi halor tung ni ga nong re ma bang kren nga kwa ngan pen i fi ba nda ha bang i shakri yu blai nda ha bang ya ga ni ga jingem kawai ka ba shat pen shong yu brio ngalap aga jing ya ti jongaro nga shamba ka ni ga ba shat ya le kata ya ka ban pen shong yingi habang pen shong kamat bangin priang ga jing sharem ba bangin umle ai shu ba bangin chipur khat ngin khuslai ngin jinjar ba ngin duai hantar kat ba jing do jing kermen kata ka ga ktien ga bang ong ka pen shong yingi ba haba ka pen shong yingi nga kwa ga nong fi ga ni ga por ai pin yo snow ga ni ga ktien ga bangan kren fi ka wai nagi ba pen shong tam yu brio ka ga jing do jing kermen ba de na ka daw nga kwa ga kren fi ga ni ga por ba ga discouragement ka no ba pen do jing kermen ga jing im dropi ka ga ba ju pen shong ba pimla iru ban ya chkhmat la da pimiang jaj ko ma kini gisni fi ka wai ga ba pen shong ngi ka ba long ka jing pen do jing kermen ga jing im ga jing ga dai ndang ya kendo ya ki ek ba long persha ya ga jing kwa jing teng pi yo i bagi dan ge jing e ki pi kendo ge jing em ki bon persha ge jing em ge jang fi teng pi kendo i brio ki ba laban ong no ki jing shukor ki jing kla ki ba pim khmi den tin ge brio ki ba pila shania ne ge brio ki ba pila Iaid ne ge brio ki ba pila laban ong no pila la ngat yi ki ba pila yo jing men toy ne kin rai ha ga ba khado pila kadan hi ge jing kla na plen jong ki ba kum kita ge brio na ka ta daw kita baro khat ki wandra ye ge jing do jing ker mana ge jing em teng ki dan ki jing kendo ki jing sham ma ki bang ong nang ne le se wali snu eng pen kam ra tin english ki negative experience ki bang ye kendo ki jing ki bamlang ki jing kendo ki bang pendu jing ker mana ge jing em ge jing le se dan pen jong pi hang ne pi kendo ki jing pang ge yeng ge sam ge jing pang ka pendu jing ker mana yo brio fin lap ba ka wan ge jing pang ka baning kong e ka to ge jing ker mana ge do no jong brio ba dai na ka ta daw khwang na pi ka jing pang ka dai ka negative experience ka ba ni kendo ge jing em ka ki brio ki kendo malang ge por teng ki jing do no iki bangi dan ka ma ge jing em fi do no iki be et beton teng fi do no ye ka iki be kwa ge jing em teng fi do what iki kam ge jam let's fi do ye ka no ge jing em fi do ge relationship fi do no iki ge jing em kini baro khat ki dai ge ba pendu jing karmel ne ge jing em ge jopi but ki jing cha ge ba haru kom sha ngan pen pi na ge bible ge ne ge por khnang ba ge jing men toy ngal ai pi khindiat ge ne ge por ba pin sno tho ba habangi kendo iki jing cha ge be ge jing em teng ki wanra ye jing do jing kermen ba ni poy ge jeka ka bangi mut ban shong ba nginum la baliang na khwa ga tu pi compare kat no pi shakri yo play compare kat no pi ngai kat no pi pule ge bible kat no pi mut ye ga ban duai ban ya chkhman hare pini kendo bet ye ge jing do jing kermen ge jing em compare pi long success kat no ha ge ni snam ge bela dep hare kan wan ge por ka ba ge jing e kan wan le ge jing em ge jopi na ga ta daw na khwa nan ong fi ge ge khlemat nan pin fi na ge bible ye ge brio job play wai ni ge brio ki banga sa sngot nat ban pule utaw dai na ge kitab ki sim ge bening kong kala nang ge bekhendai na ge khat ge bening kong da fi pule yu ni brio u beketen u elija u ni de brio begrau u bo blay u stay u ya ga ban pen pau ye ge buram ge jong blay le ma ge jing shikri ge jong ban pen pa ye ge dat bri israel baro na ge jing mani blay taw ban pen yang biang ye ge duan ge jing shikri ge ba shisha yo blay u ni brio la ban ne ge ta u le le psha ye ge jezebel u le le psha yo ahab sim ge dat bri israel u le le psha ye no mani blay taw u le le psha ye ge jing mani so baro u la ban duai ba ge ding
hian na breng uni brio la pen benai ke jingrang ter khong lai snem du benai ke jingrang ter khong kawan but uni brio la la ye ka ban ye duai lo jong dom karmel ban pen hian ke ding na breng uni brio la la ban le ki kamba but people in the bible u duai hajrong biang jong lom karmel ban pen hian yo slap but u slap u hian ke jing duai jong but people in the bible kat kane ke jing job jong kat kane ke jing crowd jong ke jing shakri ke jong ada people in the ke kitab is im gom kong kal nang ko khan khan dai la people in the khat ke kong sharom ka bible kong nda habo ahab u ye tho ye ke Jezebel habau eli jau pun hian ga ding breng baru pun hiap no thu pa baro daga wai lam ga bible kong ni kitien kong ka Jezebel ka pha de ki nong lam kitien ya ka ban berngam ya ka ban penchap tiang ya ka ban kran daga kitien ka ba sneo ban ai ka khubor ka sneo yo eli jau kong u blai u ne ki blai ki ne kum ta nga ba palat ru la daga nam pelang amar ka ni ka pori ga jing im jong me kum ka jing im jong wai ni kita kamut ka Jezebel ka pha de ki nong lam kitien ki jong ka ki ba don bor ya ka ban berngam yo eli but people here the Bible in the habo Elijah yo igata usnap igata Bible kong ula yang jat ndai bu yang jat bania Khmat ndai ula pet yap na malaga jingem but ula shaber shiba ga bade juda but u ino elo shakri hanta but ula chising nti shikri klau but u poi u shanga po ding ratam u duai nam tai la deba u niap no ula angro kala bianga tamenta tra shimno ig jingem janga na bangam lang khamba ban gi khpa janga fi de people ngi gi jingja ya ka banga chat pune ka malaga por na snol bakat u Elijah u brio ba crowd jong blai ba peniar ke ding ba peniar yo slap ba pen benai ke jingrang ter khong kalong ko mau ong u ne brio de ba pau na mndrai nda ba ke jing le per sha kawan nda ba ki opposition ki wan de ki bo jing dom ka wai ga ba peniu Ieng ne u Elijah ba pri u dan ga jaka ka bo sa marwai kajing samar way ru kadai ka way na kijing pendu jingker mana kijing em teng pi samar way hiya teng dan be yang lang bat pi teng dan be yang lang bat pi kat kum ba pi snato teng ki dan ki ek ba biat kijing em kum nga ong mene pi dan ki brio pi dan ki parlok ki bala krishan lang ni pi dan ki jing shakri ki bala yang lang bat pi ndra ka ba khatdo ki persha kijing em ko jopi bat pi poy ka jaka ka ba pi samar way dan ki ba e no pi but dan ki bam snow la la ki le kum taru but dai nak tak down do eli jang ne usa marway on the Bible ndaw yo i ni ke jing bergam ke jing shakting ka wan but nda ka wan ke jing shakting ka wan ke jing do jing kerman ka Bible ka ndaw yang jat umare uphet la ka jang jing em filapin mo do no brio dang khndiat sngi no brio dang la ban le ki kamba upni upload ki no to pa baro ki jang blai ba ndrai menta nda ha ba ke jing bergam ka wan nda ha ba yo i la ka jang jing em usa marway ka Bible ka ka ye kndo ye jing do jing kerman ka jing em but ndaw ye kndo ye jing do jing kerman uphet yap namar kani ke jing bergam but u let chaklau na khwa ngan ong fi ngani ke por kani ke khlau ko bang kran ngani ke por ke dai ka bang kwa pin sno to dan na preng jong fi le si ngani ke por kat bang kran wat ki ba shakri yo blai na bi kendo jing pang na bi kendo igi jing bergam na bi kendo igi jing le percha na bi duai bi klam yo igi juba na bi ya Khmat bi klam yo igi bakra tang pi yo i tang ke igi jing em kani ke pelong pi ba wat la na pi shakri kat no yo blai ka wan ngani ke jing per khat ban ong try ngam sno don jaka ban shong but teng pi kwa ban pet no wat na Khmat jang brio ba ban shong marway pim kwa ikan do brio but pi pai ga jaka ka piong kumbalong Elijah ulek sendan ban shong ha khlau marway dan na preng jong pi ha ga ka por kat bangan kran ba pi snow ko ba pi shong ha pedang khlau habang kran ni ka pedang khlau na khwa ga nang pi ka khlau ga de jaka ka ba kunja ka ba dan ka jaka ka ba pim snow ye ka jinkerman pi yo ipen ban tang ni ka jingdom pi yo snow tang mrat khlau ga tiang na khwa ga nang pi u Elijah le hang ne bat ka ba snow si ka long ba new brio usange no bat utia sendan dan na preng jong ki brio ki ba shong sendan ki bam tresho ban ngai ki ba penyo tia sendan ki jingai ki bam tresho ki ban yang ban duai Madunu brio ndau duai hange u klem duai show ye ke benang ye ke air ke sngi ke klem duai show bon penihar ding bon penihar slap nda haba ke jingdo jingkerman kawan ndau nu brio u yang u shong ha ke ke jaka penang jo ke jingdo jo ke jingkerman jo ke jingem people wat ke jing duai jang uru ka ye training kat ban ke jinglong jang u duai u ong try nga duai ba men shimno ke jingem janga but ai ngan yap no na man ngamba khamba bani ki department janga kani ke bang kran ne bi ke por pet bahai
la ka jong ka jing em ba ko ma ni ka po jong ka jing le hang ni ka lockdown ka bangi dan ha pedeng ni ka jing cha ka ri ka jai be dan pedeng jong pi kam biang su ka le ka wan dan pedeng jong pi biang su ka kamai ka ji dan pedeng jong pi dan ka jaka ka be teng ka jing long man sim pi ka yap na pi mi jing isang dan pedeng jong pi duai pi la mar wei dan ka po pi po ka jaka ka be but ha ka ni ka po ka jing duai jong pi ka khlem dai su da ka bor kam sim dai su ka pi dan jing kam dai su ka pi la ban ya Khmat kala dai ka jing duai jong ka jing du jing man pin yo I u play snau to nat ikata but pi pulin nang ni u play duai bu ni ap no na khwa ban ang pi habau Elijah u pa ka ni ka jaka u shong ba u thia sandan but pi pulin na ka Bible na snau bura mangan kran pi nang ni na khwa pin yo ini ka ten haba bi shakri u play u de ba snau to na sa ong bro boring ini ka ten ba ki brio ki ba shakri u play haba ki pet no play haba ki pet na ka ba ki le persha yo play u ai da ka jing u ai da ki problem u Jonah u pet no play but I will pet no play we can do it duriao no we can do it duriao we can do it eriong no we can do it eriong we can do you dokha u happen you can do you can experience ki be number of pet no play and I can mau nga kwa pins nga bahay ka ni kiktin ki brio ki ba shakriyo play ki ba Iaid ba play hindi na ba ki jing ki wan ki jing pandu jing man ki wan but pi pet yap na ki jing but pi mut man shong kan mau pi klem pet no play hadu ba ka sni pi klem pet no play play tip but they ki jing but they ki problem but they ki jing sham but they ki jing samaru but they ki jing pandu jing man ki ba pen long pi ba pin poi shi ka jaka ka ba pin ong trying and sang it no ngan shong no kan mau play sno to yo Elijah u de shakri jong try u play unum eno you pi pudin ka khat ka ba fra ka ba du kong nda ba tia u yo tia ba ding ratam ka ba du kong u play u pha do angel na banan nga khwa ga no pi u play unum eno yo Elijah namar u tip ba de tang brio compare do crowd kat no u de tang brio na ka da play wang you angel wang Kilat mayo yo shakri jonga utiu yo tia udana prenga problem nga kwa men lek men ka siu banda ba angel lek u angani ktien ka banga kren ta siwang keja hakibe ki kintien wang Elijah wat num priang jing sharam yang jai but nda habau ang yang jai pite bule kumno aingu you play bau Elijah nda habau yo snau ni kten ka Bible ka nda habau la khmi u yo ha khmi ha ka khli jao u ran ku bul shet hau ngading but shiklong kom ti habau la bam u la thiano pan kani kani ka bangayo na ka Bible bau play nda habau wat ki bril jong play ki ba do jingle man nda fi kan do jing fi tieng ha ka jing em ka jafi pi poi ka jaka ka ba pim snau la ban ya marwe ka jing pi poi ka jaka ba pi mot ban shang ba pim dan jingle man pim tip u play u snau to ngayo inang ne ba play wang you Elijah pado angel shim like ki tigi besuda henre u like u ras nan ba jingbam kane ga jingbam kam de ga ban khandau kane ga jingbam ka de ga ban beneng u le ra you lu khpu u le ra ba kane ga pite bu ay khpu ngane thoi pi u khpu ka de ga ktien ga jang play ka nge ga thawru ya ga bor ga jang ga ktien ba ga jang men se ma khoi ba u play ha ba ngi poy ga jaka ka bangi mut ban shong haga jaka ka bangin give up bangin sangeno nga khwang nong fi u play u don yo khpu na bneng u don ka ka ba ula pha hau angel but no let u ra u ai u Elijah na man kala jur palat ka pressure kala jur palat ka jingket haga jing em jao nda habo ba mi ka jing bam ru utia biang but ka Bible ka u play u khlem e no you let's see don play jopi pila u play lu ku silpi remen tapi tia biang nga khwang na fi ma u play no give up afi unum sange no ban ku silpi nga snot na u play u ang yo angel jong try u ang biang yu sa sisen let biang kta biang yu nga snot na ba ka Bible ka ang khat ka banyaw ti u angel try ula wan sa sisen pim tip ni ka tiem ka de ka ban kam what song I pin yang jot metagasni yang Khmat belu play namaru play un wan biang sisen un kta biang pi nga khwa ba ka ni ka jingkran ka bang kran pi ka ni ka por ka de yang jot yang wal ka jing pang ka yele pi yang belu play ya Khmat belu try finu u play un kta biang pi bana bu kta wang ki ni ki tin wang khijat Elijah bam naman ka jing lek jong me ka dang jingai kamabot ka jing shakri jam Elijah kampat kut ndai kum ne menum sakut akhlaw menum pai ka jaka jong ka jing sharam yang
Ieng Joit la me bam ni ke jing bam ke banga ai la me di ni ke jing di ke banga ai menu obiang ke bor namar ke jing lek jome ke dang jingai ke jani jome bat nga ke dang dai shibon ngadang don shibon mangan pendap ha ke jing shikri ye ke jing im ke jome ngakwangan kran pi barok be yo snow ye ke ni kan mau ngimpat dai ban sakut ha ke ni ke lockdown ngim dai ye ke bangin sakut ha ke ni ke jing pang ngim dai mangi ngim dai ban sa job ha ke ni ke jing pang kan mau kanum job ke ni ke ri ke jingi nginum sa job ngin yang kum ki brio job blai ngin ya chikman ni don ke jing bam balagis ni ndai tang ke jing bam ke do ndai ngi don ke jing bam ke balang ke tien ke job blai kan mau ke ni ke tien ke bang kran jabi ke ni ke jing bam ke bo blai u ai shi ke jing im job bi ke ni ke kabawan rabiang ige jinglong men sim jo pipa piniyang ba piniya chkhmat ngasngot na ige neba wat habang shakri mga yu try gidan ki ige bang ye kendo wat hadu ni gisngi dan chipon ki ige bo pensyang dan chipon ki ige bo pendo jingaman hende ka nega la lang jingmen to ige jingem ko jonga bang shakri yu no play ubangam kwangan pet na o hende kan mau gi jing teng ki le ban nyan ngi ban pensyang ngi hende ngasngot na bo play unum ai da ka ba ngi unum wandra Eriong monra daga umsau no monra daga duriau yangi kumyo jona handai unwanra yangi daga jingbam ga bana bana ngasnut na nda habo kiu bamudi baru ya daga bor daga jingbam saubo sni saubo men hado bo poi sha horap sha lum do blai finum sako de khlau la pi yang ba do blai blai no pen shong pi jo un pen kiu pi sha ga jaka sha jrong lum kani ga jrong lum halo jong lum harap ka kran ba pin poi biang sha ga jaka ka ba bat blai ba pin yo i biang ga buram jong blai ba pin la pin pendap ye ga jing khat ga jong trai ga jing na ka ta daw ga duai nam ta jong pi ga ni ga pot pim tip le pi puli ga bible habo blai u khat gi khon israel leng ba ga leadership ga jong moses ba do aran ka we ga bo blai le u ya lam ki na ga len ti ga ba kham jingai ba ga ta ga dai u pen poi ki ga duria ba saw le se bro pi tip ga ta ndai ne ki poi ga duria ba saw ka dan ga jing khnyum ka dan ga jing len nyar ngas ngot na yo blai bo ong yo moses balai melen nyar ha nga moses Knerio dingdo pendan kami ke ikhtiar ke bamedana ke jingem ai men yai be Khmat ngasngot nat bo blai khlemyo i ke duriao nga mangingi yo i ke duriao eli u Moses u Aaron ki khon Israel ar million tam ki yo i ke duriao ki yam ki lenyar wat kat u Moses u lenyar teng kat mangi ki priyo ki shakri blai mapi pidang lenyara baki wan ki umsaw habaki wan ki jinge hendai blai u ong yu Moses balai melenyara nga sapuli nang tu kitab Exodus ong balai melenyara nga ngasnot na do ong ni hiten kneri u dingdo pitep ko mani uni kneri dingdo u dingdo ke kreni ke authority ke bo blai ula ai hagi priyo ki jaw u dingdo ke kreni ke ikhtiar ke bo blai ula ai hangi kan mau ngi dan u dingdo ndai shu do dingdo jaw aran ngi dan ke kerteng ke dong Jesus Christ kabalang ka ikhtiar ka bo blai ula ai hanga ba pigi bangai bala ka dan ka sawa Khmat kabamot ban pen yamini kabamot ban pen nyaringi kabamot ban pen paideningi kabamot ban pen shangingi pimtep bo blai ula ai ka ikhtiaringi tongin shimi ne ka ketangin kner ka ketien da ka ketang ka dong Jesus kabamot ngin kran ka ketang ka dong Jesus u blai ula ban pen long lenti na ka riklau u blai ula ban pen long ka lenti na ka duriau besau ya ka ban penia ya ki ar million tam but penio I u blai disnot nat ban pen shonga jo na ka daw nga yang nang ban kranfi bo blai snot nat ban pen shonga jo u blai kwa inga ban pi bangin ya Khmat tongin ya Khmat ban utra tongin yang chat ngin ya Khmat nga snot nat bo blai ang elija yang jot ya Khmat wat shonga jo kita ka de jing ong bo blai kran na ka daw nga sowan kranfi nga snot nat yo apostol Paul la pin puli na ka bible na ka shiti ka ba ar ki korin ngan puli fi ke ni shiti ke de we ni shiti ke ba wa apostol Paul we thu ke jing sham jaw we thu ke jing kendo ke ba ke bo kendo ngan puli kendiat ye ke ni khat ke ba apostol Paul we thu ke jing sham jaw ar korin ke nang ke sa la pin puli na ke khat ke ba fra wa ni ke ten haki e bro la pin jin jar sat ngi hendai shum la pin shipa ngi la tap bayong ngi hendai hado bandakut la be nyingi ndrai shim la ino no ingi la pen klan kram ingi ndrai shim la pen juat
penjat no ingi kene gede ketian ke bang sngot nat bangan ong fi ki jing jar ki wan ingi ong of pol ndai hadu banda shipa kamot hadu banda kordit la tap bayong ingi ndai hadu banda kut la kun ma pinum kut la na bi yang man no blai la be ingi ndai msum la ina no ingi pitem nda ha ki brigi be na fi kendo igi jing shaile gi bobol u blai unum ina igi jing em tafi wat la da la pen klan kramingi ong of pol ndai msum la penjat no yang abadi na kata daw pite buang gumno hakani ke juk city kalau nang ke besau ngin people ni khat ke khat riwang na mar katang ngimman thacho la kalong bau briu ba bar jungi nang jat pen bau tau briu sepo ula nang sat la gesni kani ke tien ke bang kwa ba pin da sul tho kamut ayu kani ke jing em ke bau afu polwang na mar katang ngimman thacho lau briu ba bar jungi nang jat ndai briu ba po jungi ula nang sat la gesni kani ke krani ke jing lang man sem hadian bala khapat yo briu hadian bi pedang yo Jesus Christ la khayo brio ba po jong fi bat unu brio ba bar ke bamut ke do jongi nda fi yat bat ublai unu brio ba po jong fi ula nang san ula nang he ula nang gro ba pinu I ke do jongi ke nang temen ke nang telot kanum dan bor ndai ken mau ha po jong ke men sim jong fi kat kum unu brio ba po pinang klan bat pinang la banya de ke jinge na ka da unu brio au ini kitien wang na mar ke jingjin jar ke besting klem ang ke jingjin jar ke bekia fin da yat bat ublai da ke jinglang men sim ke beshisha mjudan ke jingjin jar ke bekia baro ke jingjin jar kan kelasting uang rukum ne na mar ke jingjin jar besting jingi ke batang sibet ha ke kitien ke siga ong sibet ngan ong ne kadai ke batang sipor ke kitien English ke ong kalang temporary kadai ke balang temporal kam dai setia ke banne uang ke batang sibet ke nang penlang ke benta ke jingkia ke buram ke bapalan sigi babam jikot fimtim ke ige babi kendo benta ke ige babi syam benta ha babi shakriu no blai ke ige babi kendo ke jingem ke jongfi la na fi yang skamban ya be no blai Khmat film tip kane kanang pelang ye ke buram ke bekhia shiki palat shiki be bam jikot finio ke bainong no tra fiti buang kum no kane ktien ke jong tra linga sotona ni khat ke khat prawang nabangim khmi sho hakitagi ek erugi be yo I hare hakitagi ek bam yo I namar ki ek be yo I kilong tang sipor hare hakitagi ek erugi bam yo I kilong shiki be bam jikot ken ngakwa ngan kren khendiat ke ke por ke ek be yo I menta de Khmat do ke jong fi kane kalong temporary kane gam nom long permanent na ke jing em jong fi ke fi yo I ke jing e jo pi yang ke problem ke fi yo I menta wat ji shem ke kan long sa wat yo I de Khmat do jong fi yo I de Khmat ke bagan jamin sim also poluang na bangam khmi cho ngam pet cho ha ke bang yo I walit pet u pet Moses pet ke duriao khon sel ke pet ke duriao u play khlam yo I ke duriao u yo I ke lentiba u play khlam yo I mau siang bo mi o mo play yo I badan o mo po mau siang u play khlam yo I ke mara u play yo I ke batiang ye ke kamba na khwang na fi angin ya kumba yo I u play ki brio ki yo I u debit tangku unang ap lang bra u play yo I u debit ku musiem u bala ban peniap u golayat dai na ke daang khwang na fi ke jing yo I ke ke wai na ke ba pendu jing ke man ke jing em ke jing fi yo I ke ke virus fi yo I ke newspaper fi yo I ke jing ja ke riba ke jat mendu fi ke ja ke pertai fi tep ke news fi tep ke jing ja ke pertai kini barok ngam kwa shungan kran nama ngam kwa rungan tep ngam kwa rungan yo I pala ikini ki eke nama da ke jing yo I ke ba kin jado kan pen shong fi kan pen tia fi kan pen long fi ba pen priang ke jing sharam hendre ken mau ab so pol ne wang nabangim khmi sho ke ba yo I ke ba yo I minta ong wa so pol kalong tang sipor na net kini ke tien kanong prophetic fi kan ne ke tien jo je thulpa kini ke virus kanum ne sa kini ke ba tang sipor nama ni dan ke brio ke ba yang da ke jingat ban ya Khmat baru blai ba fi pulin ke bible wang kini ke tien nama ke eke bang yo I ke long tang sibet la de tang sipor hare ke eke bangim yo I kalong shiki ba bam jukot na kwa na fi ke eke bangim yo I minta na kwa fi yo I ke ba kan jamin sem ban ngin yo I ke revival ke jing trai ke ba khraw ke jong blai ha ke riba ke jat bin riba jingi balai fi yo I wa ke yeng jong fi bo blai dan ban ke eke ba khraw wat yo I le de ke jing bakla pin la bor na ba fi bakla na fi kum le pop na fi tlat na fi yar ke jingem fi regret sai ke to fi bakla sai ke to na kwa na fi ke ne ke por kan ma no blai u de ba snol tho yang ba de fi ngim kwa ngim pet no blai ni sha yele ha ke bod jingdom and I habang yang jat ban ya no blai fi ni blai un I bod bang yang ba de fi de na ke daw kwa na fi nda habang pude ye ke ne ke bible nga snol tho ba ke jing sha na ke tien ke jong blai ha ke ba kum ke ne ke sni ke ba menta na kwa na fi ke dan kam kata ba pin tip ye ke tien ke jong blai na ma ke brio ke ba ya ke tien ke jong blai fi ni ikinum shalajo kinum sa kinum ya chidin kinum sa ko jo hare ke ya be Khmat dan bala ban
kang ya ke tin ke jong blai ngala puni phi ke kitab sam kala nong ke sispa nyo ke to ke khat ke ba arfo ke ba ong ke tin ula pha shiwai ke tin ke jao bat ula pen khia ke jingpang ula palai ke ke jingpen jat jong ke baro ai ke tin kan rung ke do no jong fi ba na do mata ke sing ba pinum chong jo finum diang ke jing sharem hare ba fin yang jat menong try na do mata ke sni ngan ya chkhman ngan shakri me nga ai ngo you blay bo blay usno tho igene wapso paul usno tho igene ngala jukrani igene ban ngan chpuli fi kindiat ngani ke bible wapso paul wang igene kiten na fi puli ke shti ke jong paul shegene philippi ke nang ba lai wang had khat ba khat lai ko para ba nge ngam nyaw ila diu bala la bat la niu bala biang ndre igene ko we ngale daga ba ngaklet no ike ba shedin ngakner sheki ike ba shkhman sheki jing khat ke ba kham sheneng ngabe she persha ga dat banyo ke jing kin thong ke ba ke jing khat sheneng ke jong blay how Christ Jesus wang yakne ko we ngale bala ngirung yemele igene bangin klet no ike ba shedin tangin ya de din fimyo igi khon Israel barabor ki kwa banya de din ki kan mau be Egypt ki kan mau be Egypt ngakwa ngab ma fi tangin pet shedin tangin ya be chkhman pitep na nga jukrani igene kten haba nga plet jingmot haba blay thau yu bri usno tho uthau artali ki khman barabu thau artali ki khman nga shat per khan ngong lada nga thau mga yu bri ngan jin la bo ko wai ki khmat na shkhmat ba ko wai ki khmat na shedin khnang bangan suk bangan yu i lada ka wan ga ba min saw la din ngala ban kiar nang ta bat shkhmat ngala ban ya be rekin mau blay udon ga jing sno tho habu thau artali ki khmat yengi klem thau ban bo ko wai shkhmat ko wai shedin u blay bo be baro artali ki khmat shkhmat namar ka jing thmu go blay yanga ba de fi gede bangin pet shedin kindiat ru ndai bangin pet bet shkhmat aga jing ya de ti ge jingi ngakwa na do man ta ga sning an ong fi nai pet sa ini ge jing pang nai kwa te palat ni ge jing pang ya bet shkhmat ba blay ken yo i ba blay ngin yo i ge jing job sa ju sen satang kindiat sngi pen yo i ye ge jing trai ge job blay what shong type what like sange na ko mangala kren na gitu ge jing kren ge bala de ngakwa fin yang jot ya shkhmat ba blay what sha ba fin long stagnant what sha ba pin chu sakut aga kti jong ge jing per khat sa ge jo ngakwa fin dan ban ka wa em ge jong try ba fin ya shkhmat ba no blay ba ngin yo i ge jing job ge jong try nganget ke ne ga jing men toy fi ge ba na Ieng sam ka la jing men toy fi ngala kren ge ne ge tien linkat ge ne ge podcast bala ngawan ra khmbiat ge jing ja ngakhem kren chiboni ge tien ge jong blay na we ngawan ra tang ge jing ja khmbiat na mar ngakwa ba ngan ong fi tang ka ni ru ka la biang fi ba fin sing tho ba bat u blay mjudan ka we ru ka bamla baru blay ngin yang Joit bat ngin Iaid bet chkhman haka kerteng ka jong jisu na duai ba menta ga sni pinum sha ba ka we ru kan pin shong kan care no ike bro yang Joit sedang ga ban duai sedang man ai ngo blay bruai yaro you try pin kemen compare la pirwai hapreng de jing e ong go ong habakuk haka kitab go jong habakuk nang go khaddo la pi pulir khat ba khat nyawa wat la ngam idon jing men ndon masi sho kilom ndon langbra cho gi sem ke jing mi jong len kha ga la do no uding dembor so ale baro ga la do lut ndai wang ga khat ga khat pra pen ban ngan yang Joit ngan ruai ro ngan pen bra ngan shat kemen how blay jong jing pen em ja na barun pen ya nga gi jaka ba jrong barun pelong ki kijat jang akum ki jong ga skai kata ga nong rim jong ba jofi tongin ro yo play pen jong ni jing ja tongin pen burom ni try ngin ya do chkhmat na ga jing e but pin yo i u blay unio burom na ga jing shakri jong ba jofi ku blay shibun fi yo i ga ktien ngai kan ai men sem ngan duai fi ga ni ga por ku try ga jing e nak ni play ngai duai ga ni ga brio baro ga yo sngo ngai yo i don pen jong ki go pa ga don pen ga jing shayele don pen jong ki ga yo sngo gi khubor jong ga jing pang ga jing crow ga yo sngo ga try ga jing do jing ga man ga jing em ga pek sa i ga eng duai ga try men ta ga sni ai ko pangin tip ba melang blay u ba sngo tho ngi mempen ramingi habangi shong and me ai ga boring i bangi la ngi yang den try a blay ga duai bo men sem khot jame on ya rap i ga brio men ta ga sni ga ni ga ktien bangi nom shong jo ngi yang Joit ko ma me ken try mela ba i ga dingfna mela klan bunsin mre mela yang chi yang hado ba me da poi haulum calvary ba hado ba me da siu ga dor ga rem ba me da job i ga jing tap ga sni ga balai try ngi ru ngi ya ko pa ngi dan lagi jong gedeng fna kedan ke por ngi kelan hendreng ngi yang kedan ke por ngi kelan hendreng ngi yang gen try hado ngi na pendap ge jing khat ge jam gen try nget ko pa medan ge jing ai nget medan men se me khot nget mela ai ngi ge ge ktien men ta ge sngi badak ni ko try ngin ba ngin di ngin ya chkhmat ngin poi je jong lom ge jing law men sem ge jing try nget men ker khui ge brio baro men boy ge jing kat jing kya men pendap ge jin an kam jangki bat men pen long ki begin yang
Joit bel begini ya Khmat hagini gisni gi bakhatdo drawing na ailo chemega buram haga kritenga jong Jesu bana Nazareth ni duai amen bat amen to blain kur khui fi gani ga por ngada nget bagani ga jinkran kan ai men sim fi bat ku mga juang da duai bat kat bala hinga kwa fin share shi ki parlok si bayu masem ki ba fi itu ithaw khnang bagan lang ka jing ai men sim ba ka jing men to ai ro ki bi kila ban ya Khmat ba play blain kur khui fi